Kayeng Syari Meghalaya High Court mentah katayo kalami syakmat bantu kelar ya ke hukum jong kibor sorkar bapen bor ikinong syong dukan bat nong nyak kali kamai baki dai ban shimti kano lum kumta kendo kamai bat hakane ke jing tuklar kalapen mi ya ke hukum bak jing shimti ka kam dai ban long da ka basyupen bor bat la ailat ikinong syong dukan bat nong nyak kali kamai baken rai da ka mon la jong hendrai ken hapat ban bo ya ke jing tho ladap aitika lani 4 dep aitika hakidukan ne kali nakabenta ke jingsingan upat ba mabun balang. Habag sorkar jela kelepen mi aku hukum bagi nong syong dukan bagi nong nyak kali kamai bagi diban shim ya ketika bat kibam shim kinom yo ban kamai. Kajing Syari Meghalaya High Court kala shim megasu moto halor kene kejing penmena jong ke sorkar da kejing sokya halor kejing sya penbor kipat ba ban shim ya ketika. Bad hakajing tian bisa rekene ka public interest litigation hak arpulai trek ujun leo kajing Syari kelepen mi aku hukum ba on omla ban penbor kipat ba ban shim ya ketika nreki kali kamai bagi dukan ki bampat yo ketika ki dewan wa ahmad de kebatho bala aitika lani vaccinated but bampat aitika lani not vaccinated. Kenang bagi pat ba ken sotho bad yo kajing batai ke basah hilor kene ko hukum ke balapan mi da kajing Syari Meghalaya High Court. Nak liang PCN ulekran bad usinia advocate kejelau ba VG kenta ubal ai kajing pensai halor kene ko hukum. Te hakabadai kene ko hukum jong ka state government ba permi lomba ki deputy commissioner ka high court haka arfoi terek jong ni ubnai kala syong perkhan bat kala take up ya kene ka kala register ya kene ka public interest litigation halor kene ka hukum jong state government ba permi lomba ki deputy commissioner ba phimla ban wanra ka jingput ko ya kamai kaji dagba perlong mandatory ya kajing eye vaccination te haka arfoi tarik high court ka division bench ka syong chief justice but o nong bishar badun boram ba thank you kila syong perkhan but kila ai kajing patha yo advocate general te kata kajing patha ya la sutho hi nomor kalami ka notification of state government ba kamdai issue mandatory kade advisory kalau persuasive advisory, not as a coercion. Kamu tu bahas penbor. Te hakar pui tarik high court kalau syong bisar, bar kalau ai kata kajing pensngo, kalau jing yo advocate general, kem dapat pau haka order hakar pui tarik. Bar ni kipai ba ni sutu apa ni ba ke kata kajing betha yo advocate general. Bar ke high court kalau le ke ba sutrat, bar ke ba biangnya. But dina ni kadang bunyi don kajing sanya haki judiciary haki nong bisar ka kamtam ka judiciary ba kum kini ki ba ka sarkar ka le ka bakta ka longrenjang jono ka step forward ka one but ka ai ka jing maham hakar foi trik ka ning bisar ka su ai be ka jing pensutu yo advocate general khamda ai ka nono ka hukum ka ba ya they take ya ka vaccination. But kelakaran duk hendak sepang ke welfare scheme jong state government. But ya kini ke PIL lau buat tarik biang hak arfulai tarik menen kasi kepada ke arfulai tarik uni ubnai. But la shim bisar. But ke high court la suthu but ke klam ai ke nono ke hukum ke bayar day but ke vaccination. Hendrai ke high court ke la penpau haka jing bisa jong ka ba ka state government hadin bakla yo kata ka jing patha ka ba daga kten haka foi tarik kala penmi ka notification by ka vaccination kamdai show ka banlong mandatory kandai no ka kinja persuasive advisory kajing pensutu kajing kabalong no ba request kabalong no ba mafinya ai ka vaccine man ai ka tika nomor kalong badon kam hi kalong yang long sem badi ki pai ba kum jo te kam dei show not as a coercion kam dei show kepada penbor but ka high court la suthu ba kam sim keren buktin than nomor sin ba keren kani ka notification ba thamai jong ka state government ba kam dei show ka coercion ka penbor ka long mandatory kala suthu ba ka kham kren buktin su hendai ka high court ka hong ba lada kino
kiba penkain ya kata ka jing ptha jong sarkar kila ban cha dan kuna kata ka jing ptha jong sarkar kalong ba nangne sakman kinu ki dukan iwei pi wei dukan lada kila ai vaccine ginong by vaccinated balada ai vaccinated kin hab ai ka signboard vaccinated nano kinja notice but ki bam chimai kin thobe not vaccinated bakhamai vaccine but kata ka jing tha kat kum ga jing suthu jonga kalong ba lada kim ko gini ginong di dukan nano ki kali kamai kila kin haban tho ka kinja notice banong ba vaccinated lani not vaccinated lada ki pen khaje ta ka jing pha kila ban cha dain kuna kila ban cha tian bisar te ki kata ka jing pha jong ka code kalong basutnat ba hakabadai bat ka vaccination la sutho ba kam dai su ka mandatory ka bak penbor namar ka kata be ka life and liberty lani ka kam ya ka fundamental right jong no brio te enta ka daw ba high court ka penkut hai ni bentai badai ka vaccination ba imat kam kwa su ban buktian ru ka ong ba la suthu ba ka sarkar kam simpan long su ka mandatory lani ka penbor hendrei ki dukan ki bam penpau ya ka to ka notice ba ong baladap ai vaccine lani baklam ai vaccine kila ban sa dan kuna bat susu ka dan ka jingtha jong ka sarkar Meghalaya kepala penmiru lomba ki deputy commissioner ba gandon no ka random testing ka long frequent kata ka de ka sutnat wat ngar ka soya ha ba kata but itu ki dukan but ki lada ki klam le ka vaccination ladai bandan no ka vaccination or ladai bandan no ka testing man ka si hos ni ngasko ba itari long bala penbor ba lada fi klam ai vaccination kinu ki dukan ki long de dukan kin hab ai no daga kin hable no daga testing man test te kidon covid ne kimdon covid te kata kan long man ka suppose ni ngaso ba kata ro ka diga bala preking ba kata bar kani ka random testing li te ngaso ha ba ka de bandan ben kamar ka covid 19 la sapyang si palan te ni ginong ki pai ba habangi lech kinu dukan larang ila sutho ba ki kinong de dukan kila test la de bar kilong negative te ngir ngi so singain ban the jing the te bala suthuru bala kini ki dukan ki nong de dukan kila ai vaccine kata ka wandra ka jing so singain but lada tho not vaccinated kasanga pai ba larang suman man the jing the ta dukan len lam suman ngi kiar namar kasang me ka man subha be shimen te ka high court kam siam pen court yakane ka PIL hakabade ka jong ka vaccination kala syukur baik kum tu kat kum ka hukum jong sarkar hendrai hakabadai bat ka government welfare scheme ba ki pentrai bahan em te yakta ka laibor ya kini ki ya ka Meghalaya Legal Services Authority bat kumjo ya ki District Legal Services Authority bakin bodin ba kini ki welfare scheme ki poinem siki breu ki badan kam ki bad shem lanot shem jinja te nga simat hi nga so ba kini ki welfare scheme ngim da kham yu ngim ithu ni ki kam da pau ba kam da long shai kada te nga so ba ka jingarap ki beduk ki pasuk ta kadon kam palan te ka ni ka jingle chong high court jing sim tian bisha ba ki welfare scheme ba dai ban kirkhia ba da pandri kam ha nga so ka dei ba dei ba nang ni shakhmat kini ki ka Meghalaya Legal Services Authority bat kumju ki District Legal Services Authority lada ki bodi ni kini ki bor kebade hapo ka jempanya jong ka high court ne se kan dan ka jempatri kam ba kini ki welfare scheme jong ka sarkar te nga so ba ki nongdi dukan ki nongnya kali ki try jo ki banya ki commercial vehicles kin lada ki ai vaccine ka hab bandan ka ne ka testing ka belong mandatory so ya ha bade bandan me but kabam da order kei ka pelong ik pai ba ban kiare ka testing kalong ba ki hap se pisa halor bi la jinjar lupa halor bi la sosat lupa ki ba bon ki ba duk sim jinjar ki ba rangli
sakali test sakasiu pisa khamtam ha ka jingsiu ha ki private hospital te larakadon hi kani ka testing ka belong free ka ba perlu hi da ka sarkar ka bale hi da sarkar nasko ka ka nei ki ba bha pala na thai bar khoi hi ki ban le testing lot namar ngi ko bar khoi ban light na kani ka khlam nim ko ban ngad kani ka khlam